Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Daki hajar ngut ki paj rungai jong balang kathleng haka khat santrik kalaling kuat arjar pulai kilai shim bentah jing rakhie ke jing dap sis pa snam ka jingwan yok kejat jong ki missionary salesian ha ka than chatai lami ngi bat ha ka than ri luom jantia ha ka jing rakhie ke bralong ha Immaculate Conception Church Mau Kendeng Parish la sakhilang daki lingdo sok blai jong ka jilan niam jowai ki phadar ki bejitre ha ka parish Mau Kendeng ki riu niam bat ki paj riu ngai Shwawan pelong ya kamas bakhut u provincial jong ka Shillong province u Father Paul Olpindro Lincoln u la pelipat ba ya u Durmot jong Don Bosco bat ya u Durmot jong Dominic Savio balate nak benta ban pensanam ya ka jingwan yok kejat jong ki missionary salesian ha rilum jantia ha ka bala sakilang da u Father Henry Warba u Father Carmel Merthong bat u Father Don Borlang Kurba Hakini kesengi ki don kendai pesan ngot ki kena ki belayok priang ya ke komunion beningkong. Nama kata kutra ingi kerpat ritimi Wadau ju mensi mensobhawan penku yakini kijen ai Kibanglawan rawa endek penkencang yaki Bakin kalong kamet Bat kesnam jauh kon jemi utrai jengi uji sukres Obalau komingi ban pen menca Ya kini kicing maya Ha keju kerkam endalalai bam Ula shime ke kuri dapat aingu Ula dwai kerku Ula ayaka ha kisenran uang To shim bat tu di na kini pi borok Namar kini kalong ke kuri jang ke senam jangan Jang ke jutang batmai bat bem jekut Ya ke baan penmi na ke benta jang pi pena ke benta ki babun Ya ke ban maaf ya ki pop Tole ya kini ban ken mau yang Jongka Immaculate Conception Parish Mau Kendeng mentah kasih kat santerik nipoi saya bakut jongka cik penhap perda jongi ya kane kecing le burom jingdap sispa snem jingwan jongi Salesian missionary sha kane ka rilum centi jongi kane ke ba ketik ya ke mesin anur jongi kum ki pai rungai jongka ka parish berkawai kum juk ru jongka rilum penar hi khamtam haba ila ya lenti hakini ki bon deli kisnem lengba kicingele ki harukom ki missionary ki parim ki bawan nadu na ri pareng na siliang duriau ki ele ka bala ka bor ka buceng ki kila du thia do dem ba kila jai lengba ki ra adam ka bubun donu na panceng ki bala sha penyap na ka dau jong kicing bisni jong ki wei na ka dau jong kicing penher put jong ki wei Henry ke ai ke bangil ale hakini ki snem nila ban tho tang kendiat kata kalong ba kabalang ka thlik ka erap hakabun ba kilian ki sedang na kacing pecongi school bun tuli ki school hakini ki than ripulum penar jongi nila ai ki kena ye kacing hikai ba pher bar bun ba na penjeki kila kiu kendan na kesnem je kesnem bat kila beng ikam kecam jongi katakan dai kewei na pedeng ki sembo ba ni kum ka seng selection nila ai hakini ki lum jongi nalo kani ka cingirap jongi ki school kila pesang kepala la kabut la kabor ban yarap ru hakim lang salang leng ba kacing yarap jongi ban pengkiu ya ka sukasanya ke baha kamet ya kacing dei cimut kacing tuli jong kibreu baro lengba kacingnya lecengi na kawi kacino kacing pat na kamda kacingnya seng ba pher ya lap ngi kring ni kibreu banwan sakane ki hima jong kacing suk saki hima jong ka cing e chung blai bat hakini ki spas nem ngi le iru bala don bun ba kibreu ki bala wan da kacing suthu jong ki hi da kamon jong ki hi sha kane ka balang ka khut ka ba Jesus Christ la seng bat na bun ba ki
beliau kiba day na kanem tre kila shim shisha ya ka jing rai jungki da ka jing sru jungki ba kanem tre badon hang ni ka than juni kadon ka jing day kerbang ha balang katolik kala aram ya kila alam ya kini ki beliau sha ka day ka jing pura ha ka im jungki bat kemju ru kila ngej ba leng ba ka jing pedang jungki ya Jesus kum no penim ki yu ri ka jing mum jukut ya ka ba ni himlenti ha ko ka sni ha bang ni phai na ngai ku thai sha ki ma bneng te ka ka bang ni kwa nong ru ni long ba kane ka cingarap jongi ha kini ki bun duli kilian hideiru ban airu kalak lenti ya kini ki try snong ya kini ki try raj try muluk ba makiru kila pemi laki missionary kila pemi laki nong tray ha kini bersawan jong try bat kini kila dei makiru barak khubos kwi pa jaga jong kane ka than jingi ba kemju wat lada ka dei syakiwi kiri jong thai adon ru ka tukani mut apdengki brio ki bat pas nagane ke caka chungi brio ki baya lenti na magane bat ki along ru ki record chungane ka seng chungi ha keleng keleng ke caka kila tray bor bat buj ha ka ban pen phriang ki bor ha chung blai te ka ka ski wala ingu yo blai namar ba wala arab yangi ha kini ki ai baro nat ka daw ngila ban pha chung blai tang ning musim juga jing sngongu namar ba blai odon berkat bat ni bat blai ula ye betul lenti yangi bat ngai kerpat u ken blai ba nang ka fugado ba nang dap penbiang ya tingan kam jong ki ki ba ngin sa ya kendu hakini ki ski kisnan mansawan wala da ngidan ya lengba ki jinge don rubun ki jingele ki ba harupom kira redam kinya wan kadeng na kamon ndrei lengba ki sini utli jingi hoblei di ngila bani ikane mo polus ko ni ka siti u se pipi kenong ba saw khalai long ngala banle ki hauta wa kun klan nga hauta ba ibor nga ni skem makane kajing keren juga polos kan jelong so ha ka jingim jungi omdei tang ni ki phadar kistar ki brodar hiruniam omdei nang tabaro ki pajongej ki ba nyaja tirengkat da kajinge skem jugi omdei da kinga flash celebrate dia kena kesengi centenary bakrau kena ka panjang dia jungi entah kesengi labu ya we mod jong Don Bosco bansa kan mau ya kajing dap cispa seneng jing tre jong selesien kena ki than jungi ban ngila pelait ru pai ba ru ko we ke kot ke ba la tho di pedar Emmanuel Festus ke ba batai chapang ke jing tre jong di pedar ko be mchwa hang ne bat kunjur ke kam jong ke balang ke la ya jing snam ke la dep adu ba ngila long mentah bat hamta kesengi la don rubun di program insa don cibit ka cultural program ke jing ai i mementus ke ban sa kan mau ya kena kesengi bakrau ban ai burom ki breu kamtam to breu krau ki bedar ki sustar blak tre agane ka thain chungi